menengkong ka khmat pho samrakhi kani kalong ke ek bala proof scientifically ba what lada firkhi jubor justiru kata ka positive energy kan wan haka jimjpi bat phin long ki beru ki basuk ki bakman what lada fimrkhi da ka mon jipin re fi shurkhi jubor justiru kata ka jingsuk kata ka jinkman kan wan haka jimjpi bat kumne kan yalam ya ka jimjpi shaka ek balong positive ngan pha ipi ban le ko we man da ka step haka por ba phikhi thia philaban pe ila de haka yit khmi bat haba pe ila de haka to yit khmi to pen iya kata ka khmat pho samkhi dalade yalade yeng hak khmat jong ka yit pe ila de haka yit bat to pen iya ka khmat pho samkhi jengpi haka to ka yit da ka balek kumni da shishang ong phi ba kata ka jingsuk kata ka jingkmen kan shlei po jong ka men sem jpi bat kan don kata ka possibility bakan pau shabar bat haba ka pau shabar om tang ma phi marwe ki basuk ki bakman hendre ki beru ki dam sau dong jemphiru kin dap da ka jingsuk da ka jikman na kata daw turki bat tu yai penrekhi ngan IP sagawai kan nuksa naga por por ngaju ay kan nuksa hendre menta ka skiru ngan ay biang ya kan ju kan nuksa lada filong u doctor haba phirung hapo jong ka chamber jong phi to pen I ya ka khmat pho samkhi jong phi namar lada fi le kumni haba ki nongpang ki wan ban shim dawa na phi haba kim pat di ya ka dawai kila yo sngo lupa ya kata ka jingko ka bawan ha ka jim ka jongki lada filong ki no hikai haba phirung shapo jong ka classroom haba phi kai ki khana skol jpi pen I ya kata ka khmat pho samkhi jpi dakabal kumni kita ki khana haba phimpat hikai yaki kila yo sngo lupa kila sngo tho lupa ya kata ka ji hikai ka ba phi kwa ban hikai ki namar ka dum kata ka positive energy ka ba mi na phi ka ba sapriang shaki to ki nong snap lene shaki khna school jong lada filde usahab lene boss jong kono kono ko office jong kono kono ko department haba phi rung shaka to ka kamra jong phi haba phi rung shaka to ko office jong phi rung da ka khmat pho samki namar da ka ba le kumne kita ki bru ki batre hapo jumpi ki tre da ka khmat pho samkhe kin tre da ka jingsuk da ka jikman barkumta kata ka jingtre jumpi kata ka office jumpi kan long ko office ne ka jakatre ka ba seiso nama ki bru ki badan hangtu ki tre da ka jingsuk da ka jikman nada fi long ulong pa jong ka ying haba phiwan phai na ka jakatre na kata ka jaka bela jumpi menjanmit turung shaying da ka khmat pho samkhe nama ta ka balek kumni wat lada phim shem lawan ra a rum nak mata jong ki khon jpi nak mata jong ka lok jpi lani nak ta jong ki bahayeng hasam jpi hendre la rapi wanra daga khmat pho asam ki ka yeng ka sam jpi kan dap daga jung suk daga jikman kata ka positive energy na phi kan saphriang shake ta ki bahayeng hasam jpi la rafi long ka long kmi ka ba shet ka ba tiu hayeng haba phi shet ka jing shet jpi shet daga khmat pho asam ki na mata da fi shet daga khmat pho samrki ka tu ka jimbam ka ba fishet ka long ka jimbam ka ba kerkhu wat la da fishet tang ka ja ka kamlu bat ka piat ru kan long ka jingkerkhu namar ba fishet ka khmat pho samrki henry mental la da fishet ka da ka jingkhyum wat la da fishet da ka jingta ka baram na ka baram tamro kan long ka batim namar fishet ka da ka jingkhyum la da filong kinong shondukan hayo la ha ka por ba phidi ya ki tiar jimpi ha ka por ba kinong thet ki wan shondukan jipi pen I ka khmat pho samki jampi namar da ka balek kumne kalaban long ba ha ka we par kasin kila biang man wan cha ka dukan jampi ban thet tiar ban thet ya kinu jindon kam jongki na ka dukan jampi wat la ka to ka tiar kam ton han dukan jampi hindrekin kelishwa na dukan jampi namar bakisngo phila ban pen kimaniki da ka khmat pho samki kum tangan ong phi spread bat yai spread ya ka khmat pho samki la da filong ki bayat lenti hayo la da fikendo ya ki bru pindon por ban ye kren ki henry one smile is enough la da fi pen I ya ka khmat pho samki jong phi haki kata ka positive energy na phi kan flow shaki markumta ka shnong baro ka we kan dak da ka khmat pho samki bat sajsin ngila biang banwan ra ya ka jingsuk ya ka jingmen bat ka khmat pho samki hapo jong shnong ka thau ka jangi ka banta ka ba ar pek lani ngap ya ki ki ba ai men se pi menta nga kandu ya ki perlo ka jonga ya ki bahayeng hasam jonga lani ya ki subscriber jonga ki oi nga ba haba ki pek ya ki video jonga ki snong yo men se nga kali ki hatu kata ka jing yo men se ji phi ka long lamba jonga menta shibo kani ka YouTube company ya kani ka video jonga happy menta ka lani ka algorithm jong ka YouTube kam promote ya kani ka video jonga menta ka si kam poi happy lani kumnu nga bon kam ngam yo ban shna ya kani ka video jonga shafi ni kumnu nga sangat no ban shna ya ki video jonga te manukin ki ban ai men se pi
lada kata ka jing yok mensim lada kata ka inspiration kalong ka ko bawan nabar ha ka jim jampi kata ka inspiration kalong temporary kam laban IEP ya ka jing suk ka jing kemen syabom jukut henry lada kata ka jing suk ka jing kemen keminang ni bar ka pau syabar kata kin kalong a permanent motivation ka jing yok mensim ka ba ne bom jukut namar kalong ka kabamit ng pamansin pim depend ya kita ki ba na syabar ban IEP ya kata motivation ban IEP ya kata jing I mensim ba pin yok mensim tolong pi ki ba yok mensim napo ban lek kata bon sin ngaju hikaya kan ka jok ba pi di ban sngap ya ki ba I mensim ni pi di ban pet ya kata ka ba I mensim ni pi namar da ka balik kumni pin puson nikah ka jimut ka jimut khat jang pi makan pau lembaga kentin ka pikiran bat kan reflect ya ka jing jang pi bat kumni suki pasuki kan long ka jing long ka jang pi nakata da ngong pi to pet to sngap ya ka ba yo mensim namar la fi pet ya ki video comedy la fi pet ya ki video kam kai ho kila kin ki ban I ya pi ya kata ka instant happiness instant joy ka jingur khi ka ba ha ka to ka klimat Henry katu ka jingur khe ka baki IP kan ne tang ha katu ka klimat haba pi page ka haba pi ya katu ka video kata ka jingur khe kata ka jingkemen ka baki IP lang ba jong katu ka video kam ne sa haga jim Henry la fi page ya ki ba I men same pi kata ka jing I men same jong ki kan rung hapo ka jimut bat ha ka donut jempi mat kumne kan ong pi ba ka jing kan long positive ngan IP ka nuksa nga haga jim janga barabor mentala kat no snam show nga snap ya ki ba I mensim nga pet ya ki ba I mensim nga snap ya ki jingruai ki ba I mensim bating ting hapor banganya kali nga ju snap ya ki jingruai ki ba I mensim nga ju snap ya ka jingkran kala bande ka TikTok kala bande kinu ki inspirational motivational speaker ki ba I mensim yangi bat kumni haba pi snap ya ka jing I mensim jongki ya ka jing jong pi ka sngi jong pi ka long ka sngi ka bajap bat kum ni la fi yai beteng man pet ya ka video jong ki lani ban sngap ya ka jing ruai lani ban sngap ya ka jing kren ki ba I men sim ki ba I jimut ki ba I men to ya ka jing jong pi suki pasuki kan ong pi ka jing jong pi kan flow hakata ka wa bat haba kai flow lani ka yat hakata ka wa ka jing jong pi ru kan long ka jing ka basiso ka banta ka balai ka kajat sngi kaniru kalong ke ka bala proof scientifically ka kajat sngi ka wei ka research ka bala pelong ha ka ri Amerika ki ong ba nrup ho person na ki jingpang ki jingstom ke badan hapo jong ri Amerika ki la ban penduna ya ka lada ki bru ki tre ban shim ya ka sunshine lani ki bru ki tre ban shim ya ka kajat sngi bonusin ha ki ni ke sngi ngi tre kam hapo ying baru chi sngi teng ha ki sngi tang shi klip mat ro ngim ju sha ya ka sngi kani kan pentlot ya kan majingi namar ka kajat sngi ka aingi ya kata ka vitamin D bat haba ka vitamin D ka rung hapo ka majingi kan te ya ka majingi Henry lada kan ni ka vitamin D ka dunah na ka majingi kan thau pun ja ki jingpang ha ka jingi na kata daw ailat ya ka majingi ba kan sha sngi ailat ba ka sngi kan sho ya ka majingi wanam ting baga sin dot pi kan yong kan majingi kan longpat ka met ka baklan tu le exercise at least tang shiteng gental ni ya kijat at least tang shiteng genta ha ka shis kani ka la bha ban yarap ka la bha ban te ya ka jing ka jong namar menta hakan ge juk ka bang imenta ka perthai ka lapan suk yani ladang don kamban ya tang nang ni hang tiru ni shong dak kali ni shong dak bike ni shong dak tingin kwa shu ban pendenjar ya kan ka met ka jong Henry ladang ya kijat ka met jongi kan shitom kan sha ya kan sngi kan sha ya ka le bat kumne ka met jongi kan long ka met ka baklan kala eru ka bangi shio a ka sngiru ka bangi shio a kumta shim ya kan ka maximum benefit ka bangi la ban yo na kan ka environment jongi bat kumta ngan ong phi pa ka jigim jompi kan long ka jigim ka basuk ka bakaban namar ka physical health ka directly proportional to the mental health but ka mental health directly proportional to the spiritual health ka jingko jingkhia jongga mat jongi ka don kata ka direct connection but ka jingko jingkhia jongka jimut ka jimberkhat jongi but ka jingko jingkhia jongka jimut ka jimberkhat jongi ka don ka direct connection but ka jingim ka jinglong ka bakan jam sim jongi but kumni ngan ong pi pa ka jingim pi kan long ka jingim ka bandap da ka jingsuk ka bandap da ka jingmat ka bandap ka basaw maaf ya kaniru kolong ka ka bala proof scientifically ka jing map kaliang iwe ka bala ban ai jing sup ka bala ban ai jing man ya ka jing ka jang ppi haga por bangi map ya ki bro
Syam lamut bangi map yaki nak mentajong ki Henry ngi map yaki nak mentajong ni. Pengen menye gini. Lada fi map yaki we ba phile favor ba phile bha yaki we Henry ba phile bha dalade lade. Namar lada fi map yaki we pinam perkhat su ich pangjong ki. Menta fi lada fi isi ya uperlok jepi lene yaki janjeng jansan jepi pi puson ya kata namar ba fi isi yaki. Henry menta lada fi map yaki piklet no sesundon ya ka ek balajia habangi ong map om tang nang ne hindi nang ne habang ngi map yaki ngi klet lut ya kita ki ek ngim perkhat shu spanj ki bat kumningan ong pi ka jingsuk ka jingman kan wan phai biang ha ka jing pi map yaki we wat laki le baklai pi katno ru persyang ban map yaki we nama rada pi map yaki we om ba phile bhai ki we nre phile bha dalade yalade pingen ni amya kene kani kalong kabasisha kabenta kabasan to le bha yaki biru habang yong to le bha yaki biru kam shemut ba in IP sa yaki we kam shemut bangin pen kala yaki jik im jaki we takaba ailat iki bakin le school ne kum tagin le iki ba he hendringan ong ipi habang yong le bha yaki we kala pande kabarit bha shubum ta hapo classroom jumpi le ni hapo ka kamera trekam jumpi dan kibong nga khan rawan ra kholom ta ngi pi ong shiw ne kholom a small act of kindness will change the life of people. Tang bakan mau ikine bahak kapur bangile bahaya kiwe ngim di ban khamil nanti bagi we rok le bahaya ngi. Maka takam long ka jingle bahak han re kalong ka jing khamil nanti ka transaction. Habangi ay kiwe ya ka jing bah mat ngi khamil nanti bangi makiro kin ay jing bahaya ngi. Kata kam de ka jingle bahak han re kata ka de ka transaction. Kan mau ikine ka jingle bahak ka de one way kam de ban long double way. Habang ilek bahaya kiwe kam syamut bangin kemi nanti naki makiru kin ai ngi kata ka jingle bah kata kam de ka jingle bah habang ilek bahaya kiwe kam lele larang ilek bah wat haka ai barit baro wat kemi nanti shu ban yo ya ka return naki kan mau ru ikni habang ong jingle bah kam syamut ba ngin aisha ngin leche ki bruk beduk ngin sampai saja ki ngin pekan la ya ka jik mjiki kam jingle bah kam syamut tangkatu hoy katu ka de ka jingle bah andre kam syamut tang katu ke jingle bha kabarit bha kala bande hayeng sem kala bande ha school kala bande ha ka jakatre jimpi le bha ya ki week lem na kwe nanti baki we ru kin le bha ya ka jimpi kabenta ka bahenru persyang ban penkemen yalani kata ka jing penkemen kala bande baki phi le kai bat ki khon jimpi ba phi le kai bat ki khna tu persyang ban penkemen yaladi ho la fimta fi syong hayeng syong khop hayeng fi syong khuslai persyang man wat ya ki lat kelanti kumno ba phin penkemen yaladi kata ka jing penkemen ko mau ong phimne kala bande da ka bayal kai bat ki khon kiti kala bande bangil le kai bat ki khon rut lani bat ki persa jengi le kai bat ki khon long namar da ka ba penkemen yaladi ngan ong phiba sajisen kata ka positive energy nangi gan mi kan spread syaki we ki balan sau dong jongi kabenta ka bahenyo bat kabenta ka ba tam yangi bangin le unfollow the negative people kala bande ha Facebook kala bande ha Instagram kala bande ha YouTube kala bande ha kanu ko social media platform unfollow yaki bru ki ba fisngo ki ba kata yaka jim ki ba bring yaka negative impact ha ka jim pim sngaw thu am ka e ka bangamut ban pet sngaw thu phini snga bhashning an prosyang ban pen sngaw thu phi kene shibun ta la fi pet ya ka video janga phiong ini ba te ilong iba job ila thok kot nangta idon ka YouTube channel ka ba silak subscriber inang bhabang karen menta ka jigim jung i kaladap kalabiang menta ila stang man ai ji hikayangi habang pet sa ka jigim jung habang phai sha ka jingkran jung ka khata negatively ha ka jigim jung lada kini ki jingkran jung ki balong positive ki khata negatively ha ka jigim jung phi on subscribe no season don ya ka channel jung namar ka channel jung kam long ka ba fit nak menta jung phi lada fidan kinu ki berwat kila ban long ki ba jeng sa jpi kila ban de ki perlok jpi kila ban de ki beru ki ba phi la follow da ki post net lada fi sngoba ka jing don jung ki ka jing page jung phi ya ka video jung ki ka khata negatively ka jing jpi on subscribe no ya ki season don kila ban de kinu ki beru on subscribe no ya ki season don namar kilang ki bro ki bab spread ya kan negativity ha ka jing pi ki ba raise ya kata ka jealousy ki ba raise ya kata ka jing bishni ka men sen pi on subscribe na ya ki season kala bande ka channel janga kala bande channel jong kinu ki bro kala bande ha kinu ki social platform on follow ki season na mar ki kata ya ka jing pi negatively na ngais kan ba ka ne ke video janga mta ka single IP ka jing hun ka jing man ya ka men sen pi Min saya keduk pihak kepipat ki video. Terhadap terpor. Bye bye. Stay safe.